Ki meaning jingmut kiba ngi dei ban tip English to Khasi. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe. Wat nym skip ïa kane ka video khnang ba phin nang ban kren English to Khasi. Earthquake ka mut u jumai, earth ka pyrthei, earn ka kamai, each uwei pa uwei, eagerly kwah eh, ear ka shkor, east ka mihmi, eat pan. Echo ka mut ka jingsawa, economy ka ïoh ka kot, empower ai bor, empty ba thylli lane ba suda, encourage pynshlur, encroach kyntur, endeavors ka jingpyrshang, end ka jingkut. Energy ka mut ka bor, enemy nongshun, enjoy lehkmen leh sngewbha, enroll pynrung kyrteng, enter rung, entertain pynbyrngia, entire baroh kawei. Equal ka mut ba ïaryngkat, escape lait im, escort synrang, especially khamtam, essential ba donkam eh, estimate pynshongdor, eternal bym ju kut. Evening ka mut ka janmiet, everything kiei kiei baroh, everywhere ha man la ki jaka, everyday man la ka sngi, evidence ka sakhi, examine bishar bniah, example ka nuksa. Accept ka mut lait noh, exchange ïakylliang, exempt pynlait noh, exit ka jaka mih, expand pynïar, expect khmih lynti, expel beh noh. Expenditure ka mut ka jingpynlut, experience ka jingshemphang, expert ba tbit bha, expire ka jingkut kut por, explain batai pynshai, expression ka jingpynpaw, external ba shabar. Feed duh ne lip rong, followers ka jingrem, fall hap ne ur, farewell ka jingkhublei ïakhlad, fast ba stet, fate ka bok ka nosib, foal ka jingbakla, fair ka jingsheptieng. Feeling ka mut ka jingsngew, few khyndiat, fine wad, floor ka madan, flow tuid, flowers u syntiew, forget klet, force pynbor. Forest ka mut ka khlaw, please sngewbha, forgive map, me ïa nga, former ba mynshuwa, founder u nongseng, fraud ba thok, front ha khmat. Fry ka mut stieh, fulfill pyndep, promise ka jingkular, your jong phi. Confuse kulmar lane lyngngoh, gain ïoh nong, garlic rynsun, ginger u sying. Gate ka mut ka khyrdop, garden ka kper, glad ba kmen lane ba sngewbha, glory ka burom, gossip ka jinglorni, grace ka jingisynei, courteous ba itynnad, regret ka mut babe, regular ba tista, remind pynkynmaw, repent kylla ba mut, rescue pynlait im, research jingwad bniah. Thank you so much.